Blay PUA, yang subah IP sasisian second ke Amen Faithful and True Channel. Pat second ke jing pule naka diary jong ke Sister Faustina kepala long ke Riukut jong kepalang. Pal aingi ya kunuksa kumno ban ya day bat bandon ya ke jing ya day ke pejan bat Jisu. Hakane ke singi ngin ya pej ya ki diary nomor sispa laipuar hadu sispa sapusau. Tengangit man kapor bangi pule na kene ke diary na kawi ka kot ke bakerteng Divine Mercy in My Soul ya kaba lalum ya ki diary jongka Sister Faustina ha ke jing ya kendu ke ya jane ke jongka bat u Jisu ha ke jing yo ipau jongka ke jing sngo jongka yo Jisu jing ya kren jongka bat u Jisu ya kaba haba lawan ra sapi ya ke jing pule na kene ke diary ngit bakalong ke ba mentoi bat kaya rap ya kajing long mensim kajing day mensim berkajing sok kawai bat u Jisu temutai ngin ya sedang no ya kene ka dari ke bai sispa laipu pra ka ongkum ni ka jing maya ka bakrau kala pendep hapedeng jung blei bat nga ka jing silur bat ka bor kila ne ka mensim jonga haba ka por jong ka jing mane kalakut ngalami sabar pada kajing suk mensim ngala yeng banyak kendu ya ki baro ki ba ngala shifting mensua haba ngalami syakalenti lani haka baranda ka jing jenjar ke bakrau bat ka jing penjak burom na ka kti jong ka wei ka briu kila ap yanga ngala pediang ya kini da ka jing sngoret bat ke jing ko ngo ya kamon ke ba kam halor bat ngala penjan yala de syakad anod ba khui tam jong Jisu da ka pa pen pau ha u ba ngalong ka bala kloi na ka benta kata ka ba ngala IT yala de ka jing sya sitom kala i kumba kami na ka kendauhi wat ka Mother Margaret Ru kala sngau pula Henry ya kiwi pat bun ki la like no klem da don mano pa pej bha namar omdan kam ban ai jing mu than ya ki Henry ha ke jing im jonga omdon satya ka weru ka balait na ka jing yo i ya ka wei pa ka wei ka ktien la bishar pinya padia ka wei pa ka wei ka jing ya la pej ngor kawe ka sister kala ong hanga pen krek sister ban priang ya kading pna ka barit na ka kti jong ka mother superior nga sngo sen ya phi Henry manga ha ka jinga day jong ka mensim ngala kemen sisa ya kane bat ngala long ka bala pen krek na ka banta jong ka nadu mensua haba kala yo i ya ka jing slur jonga kala sngau pla mata nga yo i shai baka mensim he marway kamla ban le shibun Henry bat ublei kala ban le ya ki baro hakmi katno ka jing jong blei kala ban le kindiat ki mensim ki beju pej ngor barabor ya ka jing rap bakan jablei pat kam duna shu ki babut hok ya kita ki jing ya lam bat ke jing ya selok jong umen sem bakoi ka diary sispa lai pu kundai watla ka men sem ka bayai ne hok au blei kala ban itu no mardor ya ki jing ya lam ki badai na ublei bat ki ba om day Henry kam day satya ban shania tang halaki jong ki jing perkat ni jing yo i kadai man IT yakine ha ke jing bishar jong ulengdo ubastan padu badon ke jing nang ke jing star hadu bahkan da yo ya ke jing pin sisha ke pas kem kadai ban om ban sania pura halaki jong ki jing yalam ni ha ki wei ki jing rap paken jaman sim lum kumta kala ban ngat ha ki jing du nong ki bakrau
Wat lada kaman sim kala pan penya per hapedeng ki jingalam ki babakala bat ki badei na ublei henrei kadang dei ban long ke bahusiar namar bun ki ki bom syai ublei us ngau bha bat ukmen haba kaman sim ka pej penya bat om syunget gloi om namar ba ka artatin yau henrei namar ba ka i yau namar kata kadalong kapastat bat kawat jingarap ban tips kem badai sisa ublei batrei hapo jungka te haba unong singap plapop ubala nang baha ulapan syai yakane kaman sim kadai ban syong suk bat IT pura yala de haublei katkum ke jingalam jong u kata katkum ke jingalam jong unong singap plapop dari sispa saupo. Kajing ie kebakui kala ban le yaki kam kibakrau. Bat kam ju syak penjot dai kijing nei kijing jenjar. Kumpa kadang skem hapdeng kijing kibakrau. Kum taru kayai beteng hakikam kiba bat kibakum kikam kibaman kasingi. Katip batang kawai kabenta kabadon kam ban pen kemen yau blei. Ban le wat ya ki kam kibarit tam da kajing ke bakrau. Da kajing bat ban yai barabor. Kajing ke bakhoi kam ju bakla. Kajing syai jongka kalong ke bakrau sisa. Kam ju le kebalak ban pen sengusi yau blei. Kalong keba syempang banwat ya kalenti keba kampen kemen ya ublei bat omdon mano ubala ban yarngkat batka kadap daging kemen habakala ban le sting yalade bat ban ing kum kejing kenya kebakoi kad baka ai syu yalade kata ka kemen syu nang taru omdon mano ubala ban sengautu ya ki jingma ki padangwan na jingai kumbale ka jing katip ban pen pau ya ka jing sisa bat katip ru bat no ba ka hap ban ya trelang dairi sispa safuai henrei ki jing jenjar jonga kila jan kut no utrai udang ai hanga ya ka jingarap ka ba ula kular ngayu iya kane lengba arngut kiling do kata Father Andras but Father Sopoko hakapor jong ka retreat shwa ba nga penlong ya kijing semai ba junom jonga ngalayo ya kijing suk ka pura nengkonge lengba Father Andras hadin kata Father Sopoko ula putin lenti yang hakaju kalenti kane kalalong kajing pendap ya kajing kular utrai dari cispak saupuar haba lapen yo yang ya kajing suk bat lahikai yang kumno ban bud ya kilenti jong blei kamen sim jonga kala dap da kajing kemen hautrai kala i kumba ngamare omtang bangayai yithap niang jonga kila ple ban her ngala kiu shaneng hadu kajing shit jong kasingi bat ngan om hiar shu hadu bana syong thai hau ubah kamen sim jonga kala du no hapo jong u junom ngala IT pura yala de hapo kajing alam jong kajing IA ublei uhiar syakamen sim jonga da kajing sngurit ke bakrau ngam kenran din lemne ngam yakun persya yau henrei ngeladu no yala de hapo jongu kum kaspa bakodor tam jonga ngalalong kawei bat utrai ka i kumba kejing per hapedeng jongi unong tau bat kajing tau kala jano labun sngi kamen sim jonga kala don hakajing kemen bakrau jong kejing so badu blei kajing don jong blei kam syam la i no yanga watang si kelip madru kamen sim jonga
kalane haka jinga sok keba berutrai klem sangat. Henry kane kami siam lapen tut ya kajing pendep jonga iki kamram jonga ngalas ngau ba lapen kelayanga sya kajing ngala inglut takading jong kajing Henry klem da ingdu ngala du no ialah de haublei klem sange ublei ula kring yanga syalade dakabor kepakrau hadu ba teng ngam tip syu pangadang don haka perthei la slem ngala khanglat bat shep ting ya kajing jong ublei Henry mentah ublei hi lengba u father Andras ula wengno ya kajing baro kaman sim jonga kala pai syaka sngi bat kala sentiu lene kala pu sentiu haki kejat sngi jongka na kabanta jong marwei ngam ngau thu syu Diary sispa sapulai. Ngelapen sep bu na kijinga jung blay. Namar bang aju siap tiing bala ban syukur yanga. Ublay ula kering yanga syalade dakabor kepakrau haduk babun sin ngamlak syuk ban yakun persyak ya kijinga jung kepak kensan ngalang ngamlut hapok jong hakite kipor ujisu ula pendap yang ada ke jingsu kepakrau hadu ba hadien kata wat ladang apersyang ban sengau kuslai ne ban septing ngam la syu ban le kumta te ngalayo sengau yakini ki ktien hapo kamen sim jonga kenang ba pin tips kem badai manga ubadawa yakine ki baro napi ngan ai happy ya ka jingsuk ke bajeliu haduk kata-kata bawat lada pikwa ban sengau kuslai bat ban septing pin omla satia ban le kumta menta Henry ka jing kan pendap ya ka men sim jongpi haduk ba pin klet no ya la dehi dari sispa sapusau hadin kata ujisu ula ai hanga sa uwei pat uleng do Father Sopoko hakamat jong ula hukum yanga ban pen Paulut ya kamen sim jonga ningkong ngalale ya kane dakajing artatien kendian Henry kajing penrem kepeting na ujisu kelawan ra ya kajing ngaurit kebejeliu hapo kamen sim jonga hapo kajing alam jong une uleng do kamen sim junga kala kiu stat hakajing yau blay bad bun na kijing temu jong try kala urlong hakajing ba pau syabar bun sin ngalas ngau pla ya kijing slur jong pada kijing ngurit ka bajeliu jong dikum tu ngiladep ya kini dari nabar sispa lai pupra hadu sispa saupo te ngangej pengakermen bapin ya samlem ya kiweru ki para banget ki para Kristan ya kene ke jing syam mensim kene ke jing kendu jong kene ka Sister Faustina Kowalska jong ka Poland bat ngangej baka ai mensim ha ke jing day bat ublei tu train kurku ye pi iwe sam ya kene video se ki parlok ki jong pi kublei sibun